Ki nonghikai bad ki khynnah jong ka skul Pomlum Higher Secondary School mynne ka 1 tarik Nohprah 2021 ha jingpyllait ban pyni ïa ka film Khasi kaba la ai kyrteng Ka Jingim, kaba la pynmih da ka Shuwa Imlih Film Production, ha kaba la pyni ha ka ïing skul jong ki ha Pomlum. Na ka liang ki nonghikai, ki khynnah skul ki la pynpaw da ka jingkmen bad ka jingsngewhun haba ki peit bad ïohi da la ki jong ki khmat ïa kane ka film Jingim. Ai, ka long kumne ka, ki kmie ki kpa mo, ki trei shitom na bynta ki khun ki, pynam stad ki, pynheh san ki. Pynbiang ki jingdonkam, ba mo, ban ïarap ki ba kin kiew ki dei. Te da peit ba kane ka film pat, ki khun pat ki long dam ïahap te ba kata ki shitom ki khun ba ki long lyndet kein. Ki kham leh katto ka jingkwah jong ki kpa. Te ka sngewsih ka long pat ba khadduh ki kmie ki kpa ki hap leit sha ka mercy home, sha ka old age home. Haba kita na ki jong ki khun ki ktien dei. Ba kita khamtam hun kan thei ba dei ban peit. Mo ki kmie ki kpa ka jingdon jingem kaba dei ban sumar ba dei ban peit jingim. Hynrei ha ka jingïoh lok pat da u khynnah jait ki hap ban ïeh noh. Hadien pat u khynnah jait long shim kabu ïa i te. Ïoh da ka para jait tang ban ïoh ban kiew mo ïa ka kamai kajih jong u ne ka khaïi ka pateng jong u hapoh ka, ïa ka ri jong ngi. Ha kane ka ba kongsan tam kane ka film. Hooid, kane ka ai ka message kaba ïa baroh mo, ïa baroh. Ïa ki kmie ki kpa, ki khun ki kti. Ka long ta te ba ki dei ban, kumno ban ngin, ki dei ki ban ngin kohnguh mo, ki kpa, ban ngin long briew man briew. Khlem ka kmie kpa kata ka mut ngin poi shaei shaei. Da ka mut ki dei ban leh kaei kaei kaba sngewbha ban pynhun ban pynsuk ïa ki kpa ban pynhun. Te kumba ma ki la trei shitom na ki khun ki kti, ka dei ka kamram jong ki bad ka pynsiew kylliang ïa ki kmie jong kpa jong ki da ka jingpha jong ki kein. To kane ka film ka ai jinghun ne ma phi ki nongpeitkai ma? Hooid, nga shisha khamtam ïa ki bynta ba hadien ki kmie te nga da sngewmyllung shisha te ba ki kham ïoh hi ban kane ka khun, ki khun ki kham ïoh ban peit ïa ki kmie te long ka da ktah shisha kein. Kata ka long ba kin leh kaei kaei na bynta ka burom. Kmie kpa ïa ka ïing ka sem, kin tiew ïa ka ïing ka sem lane ïa ka long briew man briew jong ki ruh kein. Kin long ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat kein. Na kine ha kane ka film Jingim na ïa ki actor ba phi itynnad ha kane ka film Jingim. Tang me tu batai. Kane itu i Damian mo. I ka Jingim Jingim long shisur shidur te itynnad ha i ta i long ba kloi ban ïarap i bam thaw i te. Te ka long kumta shisha hi ka mo ba ong ba ki ba wan na ki long ïing ba duk te mo ki don hi ka jingsngewrit. Te ka long kata ka shong ha ka pynïaid pat ki kmie kpa ka shong ha ki khun kum da phi nang da dei man kane ba riewspah da phi nang pat ban pynïaid ban hikai ka akor burom ïa ki te ki ruh ki nang hi la ki dei ki ba riewspah ne ki ba duk te. Te ka shong kata ruh kawei ka shong ki kmie kpa te kumno kin hikai ïa ki khun jong ki kein kin ïaid kata ka lynti kaba dei ba ma ki ki kwah. Kynmaw ba kine ki peit baroh ma ki peit ba kin miss ïa kane ka film ba long kaba itynnad ha namar ka kan tiew hi kein ïa ka jinglong jingman. Te ba kiba peit te kin tiew ïa ka, kin nang salang ruh te. Ïa ka akor, ïa ka akor ma ka akor long briew man briew te. Kumno ngin ne ym tang ba ngi la ïoh ban ïa pule sha sor ngin klet noh ka ïing ka sem ne kine ki kpa te. Kata ka jinglong sarong ka jinglong meng da dei pynduh te kata. Da dei ban don kata ka jinglong sngewrit kein. Liang jong nga ka long sha kaba ai jingkmen shibun, ka ai jinghun mynsiem jong nga. Namar na ki film hi kiba nga la peit ne, kane ruh ka dei kawei kaba ai ïa ngi ka jingsneng, ka jingkraw kum ki kmie ki kpa. Nangta ka jingsneng kraw kum ki khun ki kti baroh. Ka jingsuk kam wan tang ha ka spah. Ka jingsuk ka wan ruh ha ka jingïeit. Lada don ka jingïeit, ka spah kam don jingmut. Kane ka film ka pyni bha shaphang kata ka jingïeit kam dei ka jingsuk. Te na ka liang ki kmie ki kpa ki don ka jingïeit ïa ki khun ki kti. Hynrei lada ki khun ki kti pat kim don jingïeit ïa ki kmie ki kpa, lane ki ïeit ïa ka jingsngewbha, kan wanlam ïa ki sha ka jingjop. Te nga ïohi kane ka film ba ki khun ki ïeit ïa ki jingsngewbha. Te ki jingïeit ka jong ki, ki jingsngewbha, ka wanrah ïa ki ki jingjot wat hadien da khlad i kmie ruh ym ïoh ban peit. Te ka message kaba nga ai hangne ka long ba ngi ki kmie ki kpa ngi dei ban nang ban sumar ïa ki khun ki kti, ngi dei ban nang ban peit ïa ki, kumjuh ruh ki khun jong ngi ki dei ban nang ban peit ïa ki kmie ki kpa. Kmie kaba nyngkong duh hi ka dei ka jingïeit. Ki donkam ïa ka jingïeit kaba khraw, ka jingïeit ki bun jait, ïa ka jingïeit. Ka jingïeit ïa ki samla ki don la ka jong. Ka jingïeit ïa ki kmie ki kpa ki don kumwei. Ka jingïeit ïa ka, wat ka jingïeit ïa U Blei ruh ki dei ban don. Ha kane ka film ngi ïohi sha ba ka ai bha ïa ngi namar kano kano ka film ka don ka jingmut barieh jong ka. Bad kane ka jingmut barieh jong ka, ka ai ïa ngi ka jingmyntoi shibun, ka ai ïa ngi ka jingsneng, ka ai ïa ngi ka kino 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 ba ngim dei ban leh. Te nga sngew ba kane ka film sha ka ai kata ka jingmyntoi shibun ïa ngi kiba peit mynta ka sngi. Kumjuh ruh ïa kine ki khynnah skul, kumjuh ruh ïa ngi ki nonghikai. Nga kyntu ïa baroh khoit ïa ki paidbah ba ki kyntiew ïa kane ka industry, song kane ka industry ba ïadei bad ka jingpynmih film. Namar bun kine ki film ki mih mynta. Ai pyrshah ki film phareng, ki film Hindi kumta ter ter. Hynrei kaba biang tam namar ka jong ngi namar ba ynda ngi kren da ka ktien Khasi, kata ka mut ngi sngewthuh lut. Jingmut i barit ngi sngewthuh. Don ka por ngi leit peit film, don ka por leit peit tang ba ïa shoh i dak. Tang da kumne kumtai. Hynrei kane ka film ba kaba mynta ka ai ngi ka jingmyntoi kaba khraw. Nga kyrpad ïa baroh khoit kin ïa leit peit. Namar kane yn pyni ha ka 7 baje, 3 tarik ne. 3 tarik i nga kyrpad ïa ki paidbah kin leit peit, wat ïa lade ruh nga sa leit peit biang. To kane ka film mo ka ai jingsneng tang ïa ki khynnah ba pule ne wat ïa ki kmie ki kpa ne? Ïa ki kmie ki kpa bro. Namar bun sien hi ka jingïeit palat ka jong ngi ki kmie ki kpa. Te ngi ai mon ïa ki khun. Haba ngi ai mon ïa ki khun, ki khun ruh ki kylla noh ka jinglong jong ki. Mynta shu kheiñ kat ba kwah ïa ki khun. Ei pa pynthied uta ai, lane ai ngan leit kumta ai, ngan leit shata ai. Ka pynsniew ïa ki jing, ngi spoil ïa ki khun. Namar balei ngi spoil ïa ki da ka jingïeit. Hynrei mynta pat ngim dei ban spoil ïa ki jingïeit, kynmaw. Ngi dei ban spoil, ngim dei ban spoil ïa ki, ngi dei ban rah ïa ki ba kin ïoh ïa ka nam ïa ka burom, ba kin ïoh ïa ka, kaba nyngkong duh ka burom ka akor ki briew ki Blei. Kata ka dei ka kongsan tam ha ka jingim ka jong ki. Hato mynne ha por peit ïa kane ka film ka don em ka jingmlung ne ka jingjaw? Ka don, ka don. Ka don jingmlung. Namar balei ma nga peit ïa kito ki kmie ki kpa kiba pli. Ki shah ïa ka jingjynjar. Kane ka film phi tip ka long beit ba bun ki longïing kiba long kumto. Na kata ka daw balei ki don kito ki Mercy Home. Lada ban don kum kine ki jingjia ne, kata ka mut ki Mercy Home ki don don. Hynrei ba ki don kum kine ki jingjia phi ki poi Mercy Home. Poi Mercy Home ka jinglehrain kaba khraw ïa ki khun ki kti. I kum mynne lei ka film kaba pyni beit ba ka long beit ba ïap noh khlem ïakynduh, ka long ka jingsngewsih kaba khraw. Batai lang to, to batai phi ka film ka long kumno ka film? Peit te ba ka long ba ki kmie ki kpa nyngkong ki ai mon ïa ki khun ki riewspah, kim ïa sneng kim ïa kyntu. Katba ki khun kiba duk pat ki ai shah ïa ka jingsneng jingkhraw jong ki kmie ki kpa na ïing. Bad ha ka jingim jong ki ki ïoh ruh ïa ka jingmyntoi. Te ka long kumno phi don em kata ka jinglum mynsiem ba don ka jinglum? Don. Ha ka por ba ki ïeh ïa ka kmie ka kpa ba u tim tu lok jong kato ka khun. Te ka ai jinghun em ïa phi? Nong. Ka ai. Ïa ka jingkyrpad ka jong phi na ka liang phi ïa ki paidbah ba ki nong kyrshan ka film. Jingkyrpad jong ngi ki paidbah ka long kin ai jingkyrshan lem ïa ka film. Namar ka long kaba itynnad kaba sneng kaba ai jingsneng jingkhraw ïa ngi na skur ki ïa ai ka jingim jong ngi ka lawei jong ngi. Shu batai clear ka jingsneng jong phi ynda phi ruh phi la leit ban leit klas Shillong. Ka jingsneng ha phi hi. Ngi dei ban leit la ka jong ka jingleit, ngi dei ban lok ha ki kiwei kiwei kam. Ki kam jong buaid jong ngi, ngi dei ki kam awria, shah shisha. Long to, long. Kane ka film ka ai jingsneng tang ïa ki nongpule, pule Shillong ne ka ai jingsneng lang ki kmie kpa ruh? Ki kmie kpa ruh ka ai jingsneng kumjuh, kin nang ban sneng khun kti. Kin dup ai lad boi. Ha kane ka film ma, ka don tang ka part kaba sngewsih ne kaba kmen ruh ka don ne? Ka don lang. Ha, ba ïa shoh. Ka don lang ba ïa shoh ruh. Baroh kata kti to para to aktor. Te ka mut ka story kaba kham ïaid bha long kaba ïaid story bha dei ha kum ka story i. Ba ïa shoh ne ba kmen ne ba sngewsih ne? Kaba kham sngewsih hi. Mut phin da la pynlait hapoh cinema phin leit peit biang ne phin? Ai, da la kor leit peit. Te ka liang jong nga te na ka kyrteng jong ka film la sngewthuh hi ka jingim te ba la ong ka jingim kumno la kynthup lut naduh ba dang khynnah haduh ba da rangbah. Naduh ka jinglong ka jingïadei jong ba ha ïing ba sem, naduh ka jinglong jong ki khynnah samla ma khamtam ba kim dei ban kum ki khun hi khamtam kim dei ban ïa khamtam ma ban leh ban ïa ki kmie kpa bad ki kpa ki kmie kpa ruh kim dei ïa ban ai man than ïa ki khun haduh ba kin da shim ïa kata ka lad ban leit sha ka lynti ka bym dei. Te long kaei kaei ka jingkyntu ka jong ngi khnang ba ngin nang ban ïaid ha kata ka jingim kaba long ban ïadei beit bad kata ka ban im ha kata ka imlang sahlang khnang ba ki briew ruh kin ïalah mo ban pynïadei. Namar ba teng teng ngi don jingsngew ïapher ne hangne hangtai baduk baspah kata kan don kaei kaei kaban kata noh mo ïa ka imlang sahlang. Te kumta ka don kein kata ka dei ban don kein kata ka aïu ka jingïatip lem, ka jingïasngewthuh lem. Khnang ba ngin lah ban kyntiew ka imlang sahlang. Kaei ka jingkyntu jong phi kiwei pat, kiwei pat ba ki wan peit ïa kane ka film? Long ki dei ban peit ïa kata ka film mo, ki dei ban peit, ki dei ban peit, ki dei ban pynleit jingmut bha ïa ka jingmut jong kata ka film. Namar teng teng ngi shu peit, ngi shu peit long kaba ngi shu pynhun teng ka khmat. Hynrei haba ngi peit kato ngi dei ban da pyrkhat kein naduh ka kaei kaba don ha shandet kato ka khana, kaei ka jingsneng ngi dei ban peit khnang ba ngin nang lah shuh ban ïa im kein para briew ma, ban ïa sngewthuh kein. Namar teng teng ban da shu ïa long kumne ka teng teng kam don shuh kaei kaei kaba pynsngewbha ïa ngi ki briew. Te ka long ba lada ngi don ka jingsngewthuh pat long ka lah ban pynïadei bad ngi ki briew.